Mynta ka la dei por thang ram, por ba thang lum thang wah na bynta ki jingthung jingtep. Peit. Te hooid kane trai kane jaka ym dei ba ki shu thang kulmar ki lum ki wah, hynrei ba namta shu thung tep, hynrei nga shu ong sha kiwei ki jaka kein. Kito kiba thang kulmar ïa ki lum ki wah. Namar ba ka ktah palat ïa ka mariang. Namar kane thang pathar ïa ki lum ki wah. Pynjaboh ka mariang, ka ktah shai ka mariang ïa ka lyer khuid. Te kane ka video nga shu pyni nuksa, ym dei ba nga kynthoh ïa ka jingthang jong ki ïa ki lum ki wah, hynrei ba nga shu kwah ïa ki paralok ba ban ong ba namar khamtam kito kiba la thang palat ïa ki lum ki wah. Peit ka mariang ka la tdem lut. Ka mariang ka la wat ka jingshai jingsngi ka la kylla saw byrngut byrnget wat ka jingshai jingsngi. Namar ba peit katai, peit ka la tdem haduh katu. Namar ba ka jingthang ïa kine ki lum ki wah, ka jingthang ïa ki khlaw ki btap, jingthang pathar, ka pynmih kane ka, ngam tip ban batai mo, tang kiba la expert ki nang batai kata jingktah jong ka mariang, kane ka jingthang pathar ïa ki lum ki wah. Hynrei nga shu ong beit simple namar ngam dei expert. Shu ong namar ba peit phi i kumta ruh. Te ka jingthang pathar ïa kine ki lum ki wah ka ktah shai ka mariang, ka oxygen ruh ngim ïoh bha. Te kum ka jing experience jong nga mynta sngi mo, mynta sngi nga don shane experience ïa kata ka jingktah jong kane ka jingthang pathar ïa ki lum ki wah, namar kane ka tdem em. Ynda la ring mynsiem nga sngew kumba ka rung hapoh ki thied jabieng thied khlieh. Te ynda kane ka tdem ka la, ngi la ring mynsiem, ka la rung ha ki thied jabieng, ka la long kumba ngi dih kiad lane dih tu kynja ne uei ne ba pynkieng khlieh. Te la rung kitu ki, kane jingring mynsiem jingtdem jong kane ka jingthang khlaw pathar. Ka ktah ïa ki thied jabieng bad ngi ïoh pang khlieh, ïoh ktha khlieh. Bad kata jingktha khlieh ka ïapher bad ka jingïoh, ïoh biang khlieh, hynrei ka jingktah jong ka jingring mynsiem jong ngi ïa kane ka tdem jingthang khlaw pathar ka long kaba sngewshyrkhei bha. Ka long kumba, ka long wit, kaba long, ka long kumno ngi ong, ka long kumba ïoh ñiang spar bret da. Ngam da nang batai mo ha ka ktien phareng namar ba kumba nga ong ïa phi ngam dei uta u nongbatai expert, hynrei ba nga shu batai simple beit ba ha ka jing experience jong nga kane ka jingthang khlaw pathar ka ktah shai ïa ka jingring mynsiem, khamtam ka ktah bha ïa ki thied jabieng haba ngi ïoh ring ïa kine ki tdem. Namar kumba nga ïa phi, peit hangtu shi jaka, hangtei shi jaka, peit hangtei shi jaka, hangtai ruh bun jaka, bad hangtei ruh ka dang don, peit. Kane ka jing, te baroh kine ki bynta jong khlaw, baroh bynta kine ki jong kine ki area, ka jingthang khlaw ka long jur bha. Te ngam da sngew kwah than ban ïathuh ïa ka jaka. Te namar nga shu ong beit klum lang ba ha kine ki por mynta, por ba thang ïa kine ki lum ki wah, jingthang ram lane thang khlaw. Nga shu kyrpad lang ïa ki paralok parsnong parthaw ba kim dei ban thang pathar palat namar ba ynda ngi thang palat hooid ngi sngewbang ngi sngewtynnat ngi thang kine ki lum ki wah, hynrei ba ka ktah shisha ïa ka koit ka khiah, ïa ka jingring mynsiem. Kumba nga ong ïa phi naduh mynne ba ka ktah wat ïa ki thied jabieng ruh. Ha por ba ngi thiah, wat ha por ba ngi shong bad ha por ba ngi thiah ruh mynmiet. Namar ba kane jingthang pathar namar ka la thang baroh kane ka area, baroh sawdong sawkun kane ka khlaw la thang lut. Te ka mut ba ka tdem ka shim por ban phet lane ban jah nangne na jaka ba ngi don. Te kat ban phet kane namar ba kane ka jaka ngi lah ban ong ba ka suki ka jingbeh lyer. Te ngi la lap ïoh noh kata ka jingpang namar ba ïoh ring ïa kane ka lyer kajuh shi kajuh bad miet bad sngi. Te hangtai ngan pyni biang phi ma. Peit mo hangto ruh shi jaka dang don mo. Peit. Ïa kane ka jaka ngam nym kwah ban jer, hynrei ka dei sha ki thaiñ nongkyndong hi. Namar ba ïoh lehse ka ktah ïa ka jaka lane ïa ki briew. Te nga shu ong ïa phi. Ka jingthang pathar palat hooid, ïa ki jaka ngi donkam ban thang mo. Nga nym ong re ba ngi ki nongrep khlem thang ïa kine ngim ïoh. Ngin namar ba ngi donkam ïa kata ka sboh lane ka jingthang ïa kine ki khlaw ki bynta ba rep sying lane ba rep ayu.